kalama ngi syong kalama kasambol jong kinong wei ngi kwa ya kasambol jong la jong khnang ba utu ubar pet uban mi khman menta gajai ben riu ngin ailat ken ngim dei su ban ailat uju ubriu ti thep da ki persa da ki khonrui la jong ndai ngi pai ba bom don mama bom don balong MLA balong MDC bangi bom don kita takamuk ngim yokam dei ginong mi khmat gi jongi gi bambiang kilong bakwan shimet ila jong kim tip yangi ki pat ki ba belas ngi kim tip hakas ngi batabut ki pan ya kabut nangi keren maki ngi smoba da the hakakrea rum lai chu sharut sidrop rum lai chu hakapor bangi don kampan na benta ki khon ki ti wan shibet wan la shai habo appointment bandrung haying jongki kajing mut iu kata mentapat da kajaing ka kti bakana ki khublai bet da kabet yong haying syajangi kim jurung tama menta syaban tabut ki rung tong inde syong inde thu khana ki ong ngi kwa yo nong mi khman ba unda dei yu da parajaj benreu jongi ubat tip ya kalawai na kabenta ki khon ki ti jong ila shalais ni shadin ngim perkhat chu ila jong ngi perkhat ya kalawai jong ki khon ka badang wan shadin namar malaikat bangi kinong mi khmat menta ningkong ki ong ngin le lut menta ka ai ka develop hang ni hapo me khle jong ni kam don develop em ngate ngasngau kum halajong hakini ki ba la don khatsan snem kani kaba ningkong kabat ka kongres ngidang don jimut kumni kumtai ndai hakani kababat ya ka kenti ka bamenta ngate ngasngau bam don jimut bat ngim yo ya kata ka jingkiu ka jaj benriu ngi i ba kadang po shu ka jaj benriu jongi ngim kwa shu ba kani kaseng babat ya kani ka sorkar babat mentang ngim kwa shu bakan bat biang kaju ngi kwa ba dakawai pat ka sorkar ban bat ngin ailat ken ngin sapet san snem kalong kumno ka sorkar ka batmai bangin yo baun ban shimti ya kani ka lawai ka basyadin kani ka san snem ngin pet ken kani ka sorkar batmai ka trikam hakanu ka dur ken ngimdai ban ailat shu ya uju sorkar ailat ye kiwei kumba menta baki ong baka pension kim ai pension ailat ye ki kena samla ai la sadawai parti ngin peken kalong kumno ketua ka basensyar mensyua bat menta kalong kumno ningkong ngam so kwa mo kata badong bangan lei tebut shu ngaperkhat pat ya kalawai jong ki kun syadin ngadeng ong balai da ubriu sisngi un kenyap yangi da ublei trai kenrat na jrong kenyap jengi mereka don ka jing kersiu tia anga bat ngakwa ban pensya ya ki pai ba brokhoj ngimdei shu bangin bi ya katuka sanspa shipau hajar hadin sansnem banga kentu ya ki pai ba brokhoj kumbaya long lang mangi wei pi wei ngimdei shu hoi ki dewan ai pisa ngishim tamba ngidei banjir ya unong mi khman uban tip ya kajaj benriu bat ngidei ban ailan ya ka parti ka batmai bat ki banut ban ya tiet mi tiet syuki bat ki wei pat ki parti tang katang ong ba ki pai ba syua ba ki lik tabut kidei bandajit ya unong mi khmat ubanang bastat ubat tip ya kaan ya kumno ban penya ya karibat kajaj benri kum bangi yo snow kum hakikot kubor haki YouTube ngiyo i bakal like kataka jing like kam ngiyo i mangirungi persyang ndrai ka e ka basha lendet kile ngim la bantip kibun ki kena samla balalik tap kam hapo employment office ndrai hadien habuat pat ngipek baki ong ngimi kerteng kami num kumni kumtai tingem tip ka e ka kam jong kini kinong mi khmat gi jongi ka e ka kam jong ki bale shalenda ngim la ban ong namar bale ngiyo i bat ngiyo snow ba dei tang ha ka benta jong ki kor ki jaj jong ki tu kinong mi khmat ki badon ha po ki tu ki kenja ki
kinja ki ba thap kam ha ki employment office kan kidon benta tang kitu ki ba yokam ha ka badan lang ha ki kinu ki department jong ketua office ki yokam tang ki ba haying ki jong ki bat ka wairu nga ong ba kumno ba kini kinong mi khmat jongi ki seng bhalang kinu ki benta ki ba de ban pet ya kani ka mekhlia jongi ki de ong tang ki seng bhalang kinu ki benta ki de ban yatur sa khmat ong ba kintur menta sipang arpang kumangi menta ngidon bun ki jing hayo henrei ngiak sa hi ngiak fight hi namar belai ngi kham le kanu ka benta ka bang ban pensngusi ya ki jaj benriu jongi henrei ngi fight henrei ngakermen ba kanadien nakani ke sorkaru ka ban mi thmai menta da kawai ke sorkar kade ban pej bahaya kari bat ka jaj benriu la jong khnang bakari ba ka jaj benriu jongi nginom long sakama bat nginom long kinong trei jong nong wei pe ye ki khna senrang pe khna kan thai ki bala pas kanu ki lapas degree nrei ki bon ba syubat ustar ki bon ba syukit ya ka kho ki bon ba bat yau lingka ndon kam don jam uno ba pe ya ka constituency la jong nrei umpej Daulah job ken beriu. Yang ki baret ki bar rangli juki ba ong ki rangli ki juki dan jing mud hakmat jongki. Namar be kum kakam mentaru tap da ki bahaying la jong. Ha? Tap da ki persa da ki khonrui la jong. Nrengi pai ba bom don mama bom don balong MLA balong MDC bangi bom don kita takam ngim yokam. Kum kawairu ka jingmot nga nga pej ki khana ki balapas metric kin habyo ya ka college ka ba umdon jingmot jing pej ha ki college ki ba red ki baria ban ong pej ki college ki ba kum nim tai myo sit namar bede bala tablet de ki khon ki long he long hai pej ya ka school ru ki ong ngin pen pej ya ka school government sai ka ta ka school government ki pej betang ya ka long yeng la jong bat kakenti ba mentang ngakwa syo ba numdon syo uba job ya kani ka kalama ngi syo ong kalama kasambol jong kinong wei ngi kwa ya kasambol jong la jong khnang ba utu uba pet uban mi khman menta gajai benriu ngin ailat ken ngim dei syo ban ailat uju ubriu ti ngidi ban ailat ya ki khna gi ban kham khnrau ngideng ban ailat ya ka weipat ka parti ngin peken ka tu ka parti ka bam menta ka batmai ka long kumno ka teregam kumno ndai begin ailat ka ju si ka ju ka parti ki breu ki bale thabut nang niru ngidei ban tip bat ngidei ban kersan bahaya kitu ki breu ki barang bastat ki bayang na ka benta ka jaj benriu ki bayo ban tiet ding tiet met hapo assembly ngim dei shu bangin thap sa yo breu ban kran pe le mlang ye ban kran na ka benta ka riba ka jaj benriu